Husiar, paidbah husiar. Ki la don shibun ki myrsiang bad ki suri kupsnieh langbrot kiba la don hapdeng u paidbah naduh mynta. Lada phi shida, phin ngat ha ki jingriam ki jong ki bad phin ïap. Beware and be careful. There are too many foxes and wolves in sheep clothing within the population now. If you are too simple, you will fall into their traps and you will surely die. Thank you. Husiar, paidbah husiar. Ki la don shibun ki myrsiang bad ki suri kupsnieh langbrot kiba la don hapdeng u paidbah naduh mynta. Lada phi shida, phin ngat ha ki jingriam ki jong ki bad phin ïap.